khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka District Medical and Health Officer West Jaintia Hills ka la sdang ïa ka jingïalap kaba la tip kum ka Swachh Nari Sashakt Parivar Abhiyan campaign hapoh ka district. Ïa kane ka jingïalap ne ka campaign la plie da u Myntri ka tnat ka koit ka khiah u Bah Wailadmiki Shylla ha ka jingïalang kaba la long ha MCH Hospital, Panaliar, Jowai. Ïa kane ka campaign la pyntreikam ha baroh kawei ka ri naduh ka 17 tarik Nailur haduh 2 tarik u Risaw, da kaba pynleit jingmut ha kaba pynkhlaiñ ïa ka koit ka khiah na ka bynta ki kynthei bad ki khynnah. Haba kren ha ka jingïalang, u Bah Wailadmiki Shylla u la ong ba ka jylla Meghalaya ka dei kaba ju tip kum ka matrilineal society, lane ka jaitbynriew ha kaba ki khun ki shim jait na ka kmie, bad ka jingburom ïa ki kynthei ka long naduh ki por hyndai hynthai. U la pynshlur ïa ki kynthei ban leit sha ki jaka sumar ba marjan ha ka por ba pynlong ïa ka jingïalap, khnang ban ïoh ïa ki jingpeit bniah, ki dawai, ki jingbam ba kongsan, nalor kiwei khlem donkam jingsiew. Ka Vevo Tolu Kezo, IAS, SDO Sadar West Jaintia Hills, kum ka symbud kongsan ka la kren halor ka jingïadei kaba kongsan hapdeng ki kynthei ha ka koit ka khiah, da kaba ong ba ka kynthei kaba koit kaba khiah ka wanrah ruh ïa ka longïing bad ka imlang ka sahlang kaba khlaiñ. Ka la kdew ba kane ka jingïalap kaba pynleit jingmut ha ka koit ka khiah, ka jingbam bad ka jingpule ka long kaba kongsan bha na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ki pateng ban wan, bad ka la pynshlur ïa ki kynthei ban ïashim bynta shitrhem da kaba leit sha ki jaka sumar kiba jan tam jong ki ban ïoh ïa ki jingpeit bniah bad ki lad jingïada kiba biang. Kane toh ka khubor ba em kam ha, ba na liang jong u Prime Minister jong i, da dep launch u mynne ka sngi. Te nga lum la ka juk ka jak nga kwah pynkynmaw ïa i lang baroh kam ki nongshong shnong jong ka state Meghalaya baroh. Wa katni tang ba lai ka por da man ba dei kylla. I ka state Meghalaya, tang man katni kam kini ki jait program ha jingsakhiat, toh i u man i ka example ïa ki. Neibhah lada peit phi ka state ka jong i, lane ha waroh ka ri India baroh kawei, ka state Meghalaya toh ka state wa duh ha Meghalaya donhi wa haduh ne ka sngi i dang ïeit jait ïa ki kynthei. Dang ïeit jait ïa ki kynthei, ki bru dang ïeit ïa klam ki ïa kata ka woman empowerment. Hynrei i da empower lypa ïa ki manbei. Naduh i por jong ki ma ki wok jong i ki barim ki baja. I bthang ka map tip i baroh toh ka property, lane ka thaw ka bhaw, kata ka jingem ka jong i, kam u Khasi, kam u jaitbru Khasi Pnar, toh lai ko shi kynthei. Te pynïoh toh i da empower shuwa, da em, da e bor shuwa ïa ki manbei, kam ong ne hangne ka juk ko ki da katte ïa klam ki woman empowerment, katte ïa klam ki ne bynta kata ka women's, mo kata ka safety for women's, ne bynta ki bun jait ki program. Hynrei i naduh i por ïa u mynshuwa, i da man lypa ïa kata ka jaitbru kawa burom, kawa e bor ïa ki manbei. Mane jong i por man ka sngewsih tang lada peit wan i ha ki data, ha ka numbers. Kiwa bun tam kiwa ïap ki manbei ha por ka khon. Ka mother mortality rate. Toh dang kine ki snem kiwa dep ko shuwa wan ka sorkar MDA ka jingïalam jong Sir Conrad. Toh ka Meghalaya kawa tam pat ïa ka national average. Toh iwa bun duh kiwa ïap ki manbei ha por ka khon. Hynrei i por leh ka IMR, infant mortality rate. I toh kiwa high duh, dang above the national average. Hei wi liang pyrkhat i toh i ka jaitbru ko burom tam ïa ki manbei. Tang hei wi liang pat i toh lada peit wan i ki numbers ki data, sngewsih u ïoh toh ki manbei ki ïoh i duh ki ïa mynsiem i por ba ïoh. Ho, ngi ong toh du ko wi ka cause ite, shibun ki daw. Hynrei nga kam ne ka sngi. Kam ong ïa phi ne sñiaw oste wan ne ka program sñiaw phi tang sñiawsih noh ïoh toh. Tang ka jaitbru ka shisien ka sngi ko ïa luti ne bynta ka empowerment of women. Katni da chah direct ïa na poh ka central toh wa hap leh ïa ki program. Man ko sñiawsih. Te nei te daw nga appeal ïa ki nongshong shnong ïong ka state baroh kawei. To da ïoh ïa kam kane ka program ko pynkynmaw biang ïa i sa shisien. Ïa jingem kam ïong i chait i khiah ïong ka manbei. Ïa ba kam ong ine to ka manbei ko khlaiñ. Khamtam ha ka jaitbru ka yong i. Wa pait i to dei u burom. Rap khia ka lyngkor yong ki man bei ban ki man pa. Te nei te daw wa khia ka lyngkor em kam leh i ki man bei yoh ki met pat ko chai. Sorkar da pynkhreh ko ïa kane ka program naduh mynta ka sngi 17 tarik yong u bnai haduh ka 2 tarik. Da specially da focus ka kaba 12 tylli kine ki area. Ki wow test. I hope kam ïa ne that most of these are free of cost. Ko mengkena, to ïa phi u lai ka long ni ha ki civil hospital, MCH, CHC, PHC, kine ki urban and wellness center, ki sub center ki em ha ki chnong, ha ki thaw ki ïoh ki wa jan tam. Sngewbha lai chetu check ïa lade. Nga kyrpad ïa ki man bei, sngewbha lai dep te check ïa lade. Khnang wa kam ong ine phi ïoh chait ïoh nang phi, manda chait ïoh nang phi, ïoh man ka yung ka sem ïoh phi ko khnang. Te nga khut kaba ïa ka jingïakren lang naduh ki government institution, ki dorbar chnong, ki village health council kiba em i jar ki chnong, nga wa appeal ïa ki wow chim khia ïa ka kam ïa ki kam em i jar ki chnong to ki grassroot, ki ASHA, nga kyrpad ïa u chim khia ïa ka kren lang. Khnang wa kane ka program wa launch ne ïa u man.